Hadin bala penlong ya ke Jingiakop Rwai Tynrai, kabadai ke Jingiakop ban Rwai ya ke Jing Rwai ki bayadai bat ke Jal Jeevan mission, kabadai ke skim sam habarok ke wai keri India. Ya kene ke Jingiakop, la penlong da ke District Water and Sanitation Mission Bhoi District. Hadin bungut bat bun kenhun ki bala isim benta hau ne ubnai baro si benai ke bala penkut pat Haka arpun riu tarik ubnai Jun arhajar arpuwai bat lajit ya kini ki nong sim benta ban long ki Nongjop ki ba kentup ya uda kersian karna yor Haka kerdan ke ningkong uring bor karpran Haka kerdan ke baar ka kenhun nathiar ki Longshwa Cultural Group Haka kerdan ke balai bat ka Milda Mary Nongrum Haka Consolation Prize. Ya kini ki khusnam Jong kini ki Nongjop on sapha sya kite ki Nongjop. Ya kane la pelaj pajba da ka office Jong Superintendent Engineer PHE Jong Garib Bhoi Circle. Nikong nga ako blay ka District Water and Sanitation Mission Rwai. Kabalapan nung kane ka Jingiakop Rwai Tynrai. Pakan long kum kawe kalat badru kan long karinsan nagbanta ikon Jong Garib Bhoi. Bakin pin laki Jong ki sap itan Jong ki haka bakin tau ki shinai ki Jing Rwai Tynrai. Kakateng Jong nga gade da kersan kanayon nasya masa ahalum norim dawli kusning. Kakateng Jong ka Jing Rwai kabangan ay kade Jal Jeevan mission. Jing terku, jing kong jing tap kim rat kim reng kum ju ukun ben reu, jing rei jing thao ba im haper theki don kam ka ong, ban he ban san ban bit ban biang ban lait na ka jing siang. Kumta sarkar pedengda kas kim ka perkat baba, ka Jal Jeevan mission. Kanwan syangi mentah di bentoy haman kidang batha man lagi snong jingker ku bakraukan long bakata kadei kathong oh lalur na telang sumrai perdam ka kalong koridor di sad halarem pay banten biang daki kor uduk usup unai kuslai la di dan syajai la we jing bet jing biang jing kot jing kia ngit perkat jnai kumta sorkar pedengda kaskim ka perkat baba ka Jal Jeevan mission kanwan syangi mentah di bentoy haman kidang batha man lagi snong jingker ku bakraukan long bakata kadei kathong ublay unkerku ya kane kalat syakri upai pa bakan long bentoy bat bakan say so law tanay ka jing man bangin yo kumta sorkar pedengda kaskim ka perkat baba ka Jal Jeevan mission kanwan syangi mentah di bentoy haman kidang batha man lagi snong jingker ku bakraukan long bakata kadei kathong jingker ku bakraukan long bakata kadei kathong jingker ku bakraukan long bakata kadei kathong
ban pen dep kam ngami tena la yeng ban le tong ban shet ban tiêu cột skol nga hab ban e nga yat lenti kisu rok snang ban poi sha i shang yar la slap ne shit kala kap neng ka day ka bom la kyar henre ka ba khu chi sha nak jal jivan kan wan menta shala ki yeng ki sam chong phi chong nga ka ching kur khu ban ne shirta ka ka long ching em Tynrai ka kot ka khat wat langi red ne crow compare yangi ka long ka spa ka ba khoj bas ngor shisha na jal jivan kan wan menta shala ki yeng ki sam chong phi chong nga ka ching kur khu ban ne shirta ban sap ai ka por ki minit ki kanta ba kordor da ki kor halayeng ki walam ya ka chung ngan men sim ching ai snow pa gerbang ublay leng pa ka jal jivan mangin yai tay ya ka laway iway gershan ka ba khut bas ngor shisha na jal jivan kan wan menta shalaki yeng ki sam chong phi chong nga ka ching kur khu ban ne shirta ka ba khoj bas ngor shisha na jal jivan kan wan menta shalaki yeng ki sam chong phi chong ha ka ching kur khu ban ne shirta ka ching kur khu ban ne shirta ka ching kur khu ban ne shirta
Keteng jonga kadai imita merino room ngasong asa ako maupun syai di Bhoi district bat hini mentang ngan Rwai ki Rwai pangga jal Jeevan mission bala penya da ke district water and sanitation mission